Warga Patisi TV. Kahinyutra Border Dispute Redressal Forum. Kalau kena bagi jing kan ana pergi kasih penar bagi jai bendeu karbi hagi shnong gi bedan haput jong jala Meghalaya bat gi jala Assam. Kedai na jingkan syait jong karbi Anglong Autonomous Council. Apa perksan ya gani ke jingkan no chairman jong forum uba chandami sungo hagi jing kram gelap petai kubur hagi khatway tri urisau arja absen. Ulu ong baborok gi huri hura hagi shnong khanduli psiar mulber lapangap hamukro bat hagi wegi caka ke Karbi Anglong Autonomous Council kini ban shimmi ke jingkit kli nambar baga de council ke bati surok bat ke batung yi kiten rai dieng ha upur usam ubrang ha apo ke jela Meghalaya Ingi penpau ke jing sngeu khia halor ke jing jia ha ke snong lapangap bat ha ke juku poru na galiang jongi kum ke forum ka baju yeng na ke benta ke jing joki pai nong snong jongi ke badon ke snong kaput bat ha ke jing ide bakan ke kam na ke por niladep ai ke jing thok ke bubun teli ke government ke sarkar jela jongi bat in person meeting ru ngladep yeshong sibun teli kita ke meeting na ke benta ban wanra ya kata ke chongsuk chongsan ke roy ke par ya ki pai ni snong jongi ke badon ke snong kaput te na kaliang jongi nyim ong ba ke government kam sim khia ki don hi ki benta ki ba ka government jongi kala sim khia ha ke jing ide bat ke ni ke jing hindrei kumbang liyo ihi dagli jongi khmat ba kene ke jing sim khia jong government kampat biang na ka benta ban ai kata ka jing yada bat ban ra kata ka chongsuk chongsan yagi pardok persnam jungi ki besyong ki basa siki ceka kapot bat khamtam siki snong ki thag badon spok blok 1 bat blok 2 te ka khubor lani ka jingdon kam ka bangingi kwa ma pensngeu sebaro ki paj lani ki khon ka bri hunyo trap hakani ka por ka dei phanga jingjia ka bajia hakini ka arsni laisni mansisni mo ha ka snong lapangap Hagaba kalami ke tu ke huri hura hagaba kalami ke jing yesho yadat bat kumbang yu ih kelat patah kubor ba kato kat ni nakiken honjai benriu karbi kila ye mensau bat ru uwe ula du no elaga jong jing yim hakato ke jing jia te hoi hi ngi hi na kaliang jong ko forum mo ngim kersan ye kano ke jing ye umsau ke jing umsnam te ngi yeng be hlor kenong rim ban ye kren da kata ka hok bat gajing shisha da kata ka non violence te hindrai ladangi pej pat ia ka jingjia lene ia ka jingle omde bengi keno nagiwe pat ki ken honjai benriu kalong seba palat put ia ka ba ki jai benriu jungi ki dei bansha bat kila bansha te khendiat ka por kam sha yengi bengini kren slam te kumbangi tip hi nadu handai hantai kulong kuma ka snong lapangap kadai be hi po upur usam jong hima jaintia bat ka habru po ki laka siling mentang bat ka snong tak pat lek badang suseng hakisnem cejar khandai spa saupewe saupear kat kumajing tip ka mangalayo kadai ka snong ka bala aibor daki wahe snong jong snong lapangap bakin chong snong hangtu bat dakumta barok kito kilengkha ki puta ki badon hapo snong lapangap om dehiru tang hapo snong lapangap wat si cepo snong tapat cepo snong jerong barok ru ki de ki lengkha penthor ki ba kini ki pai snong jong snong lapangap ki yok pating ngadu kilong swage mansua badon ru katu kat ni ba ki thit na ki karbi bat kumbalong benta kumba 95% kilengkha barok baron situ ki debe jong ki kasi penar jongi bat kini kilengkha kim hap hapok area snong jong snong karbi namar ba sete gemut kidang don ki area snong phi kidang don ki area snong te gini kilengkha kim hap hapok area snong ki hap be ki debe ki private property te namar ba ki don lagi jong ki kot kisla bat ki siuru ika khajana te de helor kane kedong rimba ni ong ba kane ke jingle jong karbi kade sebab palat put te subu kum kanuksa omde kanuksa ke jing sisyahi nadu bami keto ke jing kan at ladang apa kelau nai mi mo arpe waiterik
te kami no katu jing ikan at hadin bagi kepai kasih penar jungi gelalai ban phot ban jenrat no ya gitu ki plantation jogi yang to te ha katu kopor ki babun ki pai nong sung snong jungi kimpat de pat thung kaba ki don ki penthor ki ba ki dak ki up ya kopor liur pi ya gas ya slap te ha katu kopor kimpat dia ban thung kaba kidang pun bagi ki bong pat dia ban thung kaba katu kopor te kamut kila pep hi kata kathung ketep ke juki nadu bami katu ko huri hura bat hadin nang ta kito ki belayo ban thung ru kami sibun ke jing ki bapli na marba kim yo shu ban lek pe ban lek pe wa ban lek pen khut king na marba ki trap ki ru le cha thang lot ku mang yo i gelap thai ku bo bat mentale la des ka porot ha ka porot ru kamut kim pat yo ban ot lek mut ban lek ot sisin ru la cha siat jeri la cha maham kum ta ter ter king ti kamut ha bagi breu jungi kim nut shu ban lek ot iwe ar ngut kum ta ter ter tiki hap no ban ya lang king cubu menta mo sisngi gia lang no halang khajonga next part halang khajong ini kum ta ter ter king mut kila ye penlum pelang no barok sisnong ban ye lek ot kum to de kenhun namar ba kim nut shu ban ye lek iwe ar ngut ba balai bagi briu jungi kim laksha na lor ba ladu ban thung ban tep na lor ba ladu shu ban pen khoj ban ai ban ai wa kum ta ter ter ha ga ne ka por od ru kumut kidang ya pendik kum to te kinong song snong hi ka snong lapangap ki dei be barok ki kinong rep kim don re ka jing mi na wei til da kim yo ban lum ban lang yi ka jing tung jing tep yo khaw ba jong ki na e kin bam ki kilakta yo ko ba kilakta yo khaw kilakta ye ka mesim em kilakta ye ka jing im em te de ne ka daw ka mut bagi breu jong niru kim la sha su te ye ka ta ka jing le ka jong ki bat na ka liang jong hi kum ka forum ngi kren sai ba ka snong la pangap hi kadang dei pura po purusam jong jala megalea bat barok itu ki jaka ki puta ki tu ki lengkha ki bri ki nong song strong jong la pangap ki dei be hi cepo purusam jong jala megalea jongi namar balai bala ngi pek tangkat kum ka tu ga notification ka kendai spa san wai ga badmi da ka asam hiru kat kum tangkat kum ga jing kedeu jong ka toru kan ne ga snong hi kadang hapura cepo purusam jong jala megalea hinrai hadin kan ne hadin bala penyap no bala supersit no ya gani notification kat kendai spa san wei daga asam notification hi ke bala penmi ya kesem kendai spa san usan te ka to ke jaka kadang dai ke dispute area te ke jaka ka bompat don utau purusam bu batik kena ya badang dai ban penbe ya ke blok turu dai bari transfer biang spot mekale akum ta ter ter ke te jinglek jong ni karbi ke mot kimburom syu wat ya kata ka notification jong asam ke te ki lek be de ke bor te hang ni nginon ban ong ba barok kini ki huri hura ki bami na po snong khanduli po snong pangap po snong mukoro po snong pser muluber kum teter kadai be hi ning kren da basai bakane ka karbi anglong termos council kadai ban sim ki klik ken dai maka ti balek kum ki kini ki kam ki ba penbi kini ki huri hura katok entry tax ger po snong khanduli ru kane ka karbi anglong termos council ke bumut pendien te kane ka plantation hang neru kemut ka karbi anglong termos council ke balek but samenta kamut ketuga plantation ketuga jing chna surok ke plantation ke badon chpom kro gari karbi ang long mas council ke bapen le barkum ta ter ter te ngi kran ke basai ba kane karbi ang long mas council ke dei ken ban sim ya ga responsible haga jing ide berkani ke jing jia but sagaweru ngi nakaliang jungi kum ke forum ngi kwa ban ong bat ngi don ru ban ong ba ngi ai bor ai man sim ho oi kumang ong men nemo ngim pen seluruh ya ka kam ya snam ya ka kam ya syo ya dat hindrai ngi dei hi ban yeng da klenti ka hok pat klenti ka an hindrai ngi don ban kentu ya gibriu jungi ki basong ki basa ki chnong kaput ba kim dei ban long ki ba khawput ki dei ban long ki ba slur bat ki dei ru ban long ki ba tip ki ba sai ha ka jing ya dei pat upur usam te kumangi tip hi ba kan ne ka jing ya le kampat kut kapor kadang slem yengi begini ban yeng ya le te nyim dei ban sya pen nei bat nyim dei ban sya pen ngop kum bajia ha katuk hanyau terik pi na ka banta ban yasuk une ukarbi ubuk sendon de jing dawa te ulai ken roi ma uhi bat anda ki beri jungi ki pane kata ke jing suk ubuk sendon de jing dawa te ke partai ayu ke bukum kene ha katuk pis ke meeting ke balalong henriu terik mentau benai mo hapo khanduli BOP kum nong karbi ong uwan haga jing sisha ke district administration kap ha ya bakin wantang para district administration bar hadin tahu karbi one more than 30 person ha kata meeting bar ha kata meeting ubuk penbanda ka ayu ubuk penbanda ka condition ubuk penbanda kata ka kajing dawa jeng uken na ka bantaban manrai kata kajing so badong kong ong
ula kendroy kendang naduk itu pilar stipala si jubor ke Sarkar Assam since 1971-72 hadin nang ta uong pakde ya katoga plantation nang mata ban imbiang ha kesnong lapangap bar hadin nang ta uong ba barok gitu gi lengkha gitu gi beri gi jung gi beri jung gi badon situ kesnong ki debek register cepok kerbe ngalong ator mos council nang mata ban rai kata jingsu te hakan ni gi jung dawa jung ki kinong lapangap kim pediang bat kata ke jing yalah akan riutarik kampoi syai iru te halor katu gejing halor kan ke jing jia hala pangap kini ke karibi ki base bag na katu gejing keran kan riu tarik ba tang kata ka girimeng hepat ya soy kumno kini usum seno jungi ke kumno kini ki penar kini nol pangap kilek lani ki not ban wan ot yu tok bau khau juki kelar abi kata agreement te meno ku bau khau te ula ayu te lade ke por ot te jadi ke dau kemut ba kini karibi ki jing scam kan ni te kemut ngi nang leng jungi ngi keren nak basai bar ke por ngi kenturu ngai bor ai man simru ye kinong sok senong jungi parok pasnam jungi ba kim de ban ngop akum kini gijing penbe jungi karbi bar ke por kemut ngi de ban long ki beslur don kaman ong ba ga government ru kare bersim khia ye gani lada slur ma kana ki briu jungi ru ngin suyap ge ku maji hamu kro lada ka government jungi kemut kam sim je jingit khli lani kam sim je jingit khia ban bu kita ki bor pahra ki babiang te sekawe ngimut ban ong ba ngiladep ya keren ni bat he senong jong senong lapangap bat nak leng jugi ku forum hagan new tarik ngadep air ke jing tho cha DC jong West Hills district ban lum ban lang ya baro kitu gilang kha ki puta ke bagi briu jungi kinong senong jong senong lapangap kimnut su ban lek thung kimnut su ban lek tep kum ta ter te gide ban lum ban lang kata ka jing tho ke jing khen ban gide ban asya government di government kadon kade ban siu ya kata ka baluksan kai lani kata ka competition namar ko bang ong do meneba gi beriu jungi seto ki dei gi ba im kamrep kamriang ki chania teli na ka banta ga ja kpo ga jungki ha ki tu gilang kha ki puta jungki ti haba kim yo su ban le rep le riang na ekin bam kai ti ka sarkar jungi ka mut kade ban siu ya ka baluksan kai bat menta ngimtip ka jingjia kan longkum no hato kinong snong jungi kin yo ne ban le od utu ku ba khau jungki namar bagi nong senong jong senong lapangap kidon ki babun ki langkha jong ki kidon cikitu ki jaka api cikitu ki area te kemut ha ki jingi de bakan neru ka sarkar ka de ban sim ka jingki khli na ka banta bagi tu ki nong senong jongi kin yo ban lei ot de tu ku bau khau jongi jongki menta hi namar bang yo iba ku bau khau la iba te lada ka sarkar jongi kamla ban sim khia kemut jing du ku bakrau kan jiai ki tu ki nong senong jongi ki ba song ki ba sa situ kan wan kan nem sniu kan wan ka jing yap than ken pede ni ka daw kamut ba ni kentu ye government bagade bisim kia da kilo kilat kan tiru bagi nong sok snow jungi kin yo ban ot lan ban lumban lang yo baw khaw juki ha ka por ko babiang kana kan om don kata kajing kata lan kata kajing luksan te ni don ru ban ajing mut ba lada ki pai nong sok snow jungi jong snow lapangap kim yo ban lumban lang yo to ku baw khaw jungi te ka sarkar ka dehi ban sim ye kajing kli na ka ban ta kajing bit jing biang jong kitu ki pai nong snow jungi badon situ kajing tip ngayo hi tang ba ngangam don hotspot area mo nagleo jingim don hotspot area te ban mata ye ke bom shisha ke bom yo idel jo ke khmat ru kalong ka ba te ngim ong re ba katlot kata ka bor jing duna ka jing gedon kata ka jing duna te ha kajing tip jong hi pi iba hakatu gus ngi yo iba kidon kita ki jing kawang terkas ki jing siap terkas ku ter mo te ha kajing ide bakan hi nagaliang hi gibor pulit baro arliang ru kadon hi kata kajing te lakam na kabataban ban omjia ka ke ba sniu kai ka ban poi sa kata kajing snam la ne sa kata kajing cho yada hinrei habami ginu kajing huru rasya kitu ki jakamo omde te kumbalong sasor kamut cubu ngiyaj nang ne nagasurok ba lada ki pulit ki lakhang la ne lada ki pulit penokam da kita ki tiar kas ku ter upai ba don la su kai ban ki te cepok rura cepok klau kum to te kum no pulit ula ban te lakam pi lada khang hang neru unyaj dei na klau ru ulaj te nang ne ka daw kamut ba kamut ki bor jong island ki bor pulit ru kim la su kai man te lakam ang te de lokal utip lada ki khang hang ne ngan yai na ngan yai nang no ki tip ta lan ti bi de nang ta ka daw Pin riu spa ya kak tien la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tien khasi kardop lani phalor
Beli lani khang ya katuka phalor ni juya ong. Saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiu yau up. Hinrengi kiu yau thep. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da kapate CTV na kabenta ka jingmentoi upat ba.